Nhất xa sự hở chính em mà đem cái chính nhập. Hả nghe, lại phim ngay sẽ. Bác có bài bên em nghe. Nãy thì bro chính em nhìn hấp xin nhau cái tay pop. Bác cầm bà bà chung Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Umrupa Premium Meghalaya. Ka kerwa khubor na ka khasi Student Union Laban Circle kala pentep baha ka miet jong ka khan riu tarik urempang arja ponrio ha ka por khatway beji AA kila don kibriu ki bawan da ka kali all to 800 kapadon your registration number ML05Y 4372 kabawan sha Red Cross lingba ka hari sawa handrai kalawan na ka wrong side bat kala ka linti ya ka kali kabawan na ka linti ka badai ka kerwa khubor kalaong bahapo jongkani ka kali ke don nyongot ki brio ki badik muslim ki bana asam ki bawan belah kani ke jela ka kerwa khubor ka bala busulang bat ka ijhar kalaong baha katai kapor kita ki nyongot ki brio ki bala mi nakali bat ki lecha hari sawa ha ka jaka baki shong kisa bat khamsa sipang gilawan mi biang haringat ka waj uternem ban herthma ye ki samla khasi ki badan ha kata ka weipat ka kali ka basaka ka KSU kala pente bahadin bala deb ban ujor daga ijhar ki pulet kila kemno ya kita kibrio ka KSU ka bo jingkali ba kumno kitra yeng ki ba aiwai ru ki aiwai ha kita kibrio ya ka yeng klem da yo jingbet na ka dor bar shnong bar klem da pensisha ki de kibrio ki ba kumno ka janmiat hadin baka yo ka phone call ni ki parado persnam ki jongi udah sing lawan ha ka ni halaban police station ban yarap ban don dekat bikini ki pardo persnam jongi na kalian kini ki samla kila yo ban bu ya ka FIR persya kini ki khar muslim ki ba dei ki nong bela kila wan ban yat na ketika lenti hari sabah bari ha jan jong ka tandur danhil pada hadian kini kila yat ya ka rongwe dina kalian jong kini ki kena samla ki pardo persnam jongi basyok sa laban kila ya tingku marhamat batki bat nakaliang jong kini ki samla kila pensong syaki baki wan ya ta karongwe nre nakaliang kini ki nyongut ki khar muslim ki nong bela kila shu khiar ban penibor da ka ba takti yakine ki pardo persnam ki jongi bat kila ra ruhi de ki tiar pen mesau ki kum ki waj nani u ternem but nakaliang jongki papli kila mensau but hoj nakaliang ka police department laban ru kila yalam lit ban le medical but kedon kidak mong but ki dak pom ruhi harendang di kumun siong nakaliang jongka seng ka pensngau sya kini trayeng ba kumno lani hakano kodur ki ailat ya kini ki nyungut ki khar muslim ki ba kin shong wai lani kin sa hang tai ha hari sabah bat ka deiru ka yeng ka jong ki muslim ba kin lesi ka long koi ka bentar lesi bikin penri ya ki pardo lani ki ju ki jan medi ki muslim kini nyungut ki khar muslim ki dei ki beriu ki buana asam bat ngimtip syai hakanu kodur ki wan bat klem kono ka permission dan klem kono ka jingpentip sya kador bersong kila pensa angtai bat kolong ka iki ka ba ma let's say ya ki wei pat ye ki pardo persnam jongi ki bayat nang tai let's say yo kadon ka iki ka jingja lani yo kini ki dakhar lani kini khar muslim yo ki don ka background ka ba nimla ban ong ba yo de ki nong penyap brio na ni kila adap komet lupa ki crime syaki shnong ki thau ki jongki bat nakaliang ka seng hi ngi penramjur ya kan ni kalong yeng ba ka ai ya kini ki nyongut ki nong bela bakin sa hani hapo laban hari sabah wat ni kentu ruhi ya ka dor bersnong ba ka di ban simkhia la shai no hi baki di ban be mardor kini ba kim dei shu ban pensa ban penchong pesa ani hapo dong than jong kalaban plun brokoi de nakaliang kaseng ngi kwa ban peso syaka sorkar ba
kajingnya lenti jong seng habangi kendra na kapor sa kapor kolong sibenta ban long ya kajing ba kinyo syong suk syong san ki pardo persnam jungi nomor ba kumun ihi kani kajan mirhi kaja kai ka ba sungsi ba ki pardo persnam ki sya thombor hini ki nongwei ki bari ki khar muslim ba ki barjala ki ba wan bela chene se yang jungi takadaw nakaliang kaseng hi ngi kentu ya ka sorkar ya kani migrant workmen act haba kala ada pas ba kadiban amenno da governor ha kini ki singi ban wan lem kumta kan long dan ni kan bu jingma ya ki pardo persnam ki jongi ha ba ni ya tingku kum kini ki jaj brio bat nakaliang kaseng ruhi ka maham bat ya ka maham tinge ya kini ki khar muslim ki ba le kum kini ki jaj kam bat ki ba kwa ban pen ibor lani ki ba kata ya pardo persnam jongi kam tam hang ni hadong than laban bro kuwe. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time. Skoda.